Khublei step ïa phi baroh. Step ba suk ba kmen. Sa shisien pat. Te mynta ka sngi, te i Bah Deng mynta ka sngi i la, i wan shnong mo, i don shnong bad ki khun, bad i kurim jong Bah Deng. Te ka daw, mynta ka sngi ka dei kaba i Bah Deng i hap ban shep ïa u tymmen. Mo la pynbor palat i kmie. Te ka daw hap shep na u tymmen. Te mynta ngan pule na ka kitab jong u Isaïah. Ka lynnong kaba nyngkong. Ka kitab Jingbishar. Ka jingpynrem ïa ka Israel bad ka Judah. Te bun sien kiei kiei kiba ngi kwah ban ïa share lang mo. Haba sngap na kito ki comments kiba phi ïohi hi kito ki comments. Te phi hap ïa peit hi, hap ïa bishar hi. Namar ba ha ka jingpyrkhat jong nga ka mut, ym dei ba nga la long noh ki briew ki ong o ba nang ba siklai. Nga ngam tip ta ka siklai ne ym siklai. Tang ba nga kwah ban hikai ban test lane ban kumno ba ngi ngin dup sngewthuh ba kumno ngin jied ïa ki paralok kiba bha ne kiba sniew. Kumno ba ngin jied ïa ki paralok kiba bha ne kiba sniew. Da kata kaba phi ïohi ïa ka jingleh ka jingkam. Hangta hi phin dup sngewthuh ba phin jied ïa kiba bha bad kiba sniew. Ki paralok kiba bha bad kiba sniew. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi kaei kaei baroh haba nga pule ïa ka Baibl ka ktien jong U Blei, phi dei ban long kiba sian. Ym dei ban hikai ïa phi kumba hikai ïa ki khyllung ba dang rit. Namar phi la ïa sngewthuh hi ban jied kano kaba bha kano kaba sniew. Te dei na kata ka daw mynta ngan pule noh na ka kitab jong u Isaïah, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot ba nyngkong haduh kaba khyndai. Ka jingïohi paw, ka jingïohi paw kaba u Isaïah u khun Amos u la ïoh shaphang ka Judah bad ka Jerusalem ha ka por ba synshar u Usia, u Jotham, u Ahas bad u Hesekiah ki syiem Judah. To sngap phi ki sahit bneng, to shah shkor phi ka pyrthei, naba U Trai u kren kumne: Ma nga nga la ri ïa ki khun bad nga la pynsan ïa ki, pynban ki la leh haram ïa nga. U masi dap u dang ithuh ïa la U Trai, bad ïa ka kada, bad ka kada ïa ka jingoit u Kynrad la jong. Hynrei ka Israel te kam tip ei ei shuh, bad ki paid bynriew jong nga kim sngewthuh ei ei. A isynei ko jaitbynriew ba la pap, ko paid bynriew kaba da kaba man suda shi rynjang, ko jaitbynriew kaba im tang ka kam sniew, ko khun ba la jot. Ki la ïehnoh lyndet ïa U Trai, ki la ibeiñ ïa u Bakhuid ka Israel, ki la phai noh bak na u. Sa haei dang dei ban sympat ïa phi, naba phi dang pyneh thait shi thait. Phi pang ka khlieh, phi la pang ka khlieh baroh kawei, ka dohnud baroh kawei ka la tlor. Naduh pohjat haduh shynrong khlieh, ym don jaka shuh kaba khlem pang. Tang ki jingmong ki jingjngem bad ki prum suda, khlem tah dawai, khlem sop, khlem klanat, khlem klan umphniang. Ka ri jong phi ka la jot thiaw, ki shnong ki thaw ki la ingkhoit da ka ding. Ki mynder ki bam duh ïa ka ri jong phi, ki mynder ki bam duh ïa ka ri pleng pleng ha khmat jong phi. Ka la kylla ri kynjah kumba la pynjot kput ïa ki mynder. Ko khun ka Sion ka sah dngang, la kum ka ïing trep ha bri sohwaiñ, la kum ka sem khoh ha lyngkha sohkhia, la kum ka nongbah ba la kyrkut. Lada U Trai ki paid um shym pynsah im katto katne ngut, ngin jin da la long thik kum ka Sodom, ngin jin da la kylla kum ka Gomora. Kane ka ktien U Blei. Te barabor haba ngi peit ïa kiei kiei kiba nga pynshai ïa ka ktien ka jong U Blei, bunsien nga phuh samrkhie. Balei nga phuh samrkhie? Namar ba ngan batai kumno, ngan batai lut nadong shadong ïa kaei kaba nga sngew. Te ka long kaei kaei, ïa kiba sngewthuh te ki la sngewthuh, ïa kiba ym sngewthuh te kim sngewthuh. Te ka long kaei kaei haba nga pule ïa ka ktien ka jong U Blei, sngap ïa kito kiba nga pule beit tang ka ktien jong U Blei. Wat ju sngap hi ruh ïa kiei kiei ba nga kren, ka mut ïa kibym sngewtynnat, bret noh. Ïa kiba sngew ïahap, to ban. Tang kata hi nga kyrpad ïa phi ba nga da peit ïa ki comments teng teng em. Te ngam dei u nongthok briew, bad ngam dei hi ruh u briew uba kren ïa kaei kaei kabym ïahap. Te hynrei kabym ïahap te bret noh. Te kaba ïahap te ban. Te balei ba Kawei ka long beit ka jingtynjuh ïa kaei kaba ka mynsiem hi ka ong to kren nga kren. Te phim dei ban bat sniew bat shun ne buh sniew buh shun, phin shim shisha ïa kaei kaei kaba lah ban long bad ïa ka bym lah ban long. Kyntait ym lei lei. Te kawei pat ka jingkyrpad jong nga ka long beit ba ïa phi baroh khoit kiba la long Khristan. Te kumno ban long Khristan, ngi dei ban sngewthuh bha ïa ka kamram kum u Khristan. Kam dei ynda la pule ma nga phi ïa buh jingkylli ïa kaei kaei. Lada phi buh jingkylli ïa kaba shongnia nga kloi ban jubab. Lada phi buh jingkylli ïa ka bym shongnia kumno ngan jubab. Namar ba kaei ka kamram Khristan ruh phim pat sngewthuh te. Phi kdew kti pynban, phi ong Khrist lamler. Hato ka long kaba bha ban kynnoh ïano ïano u Khrist lamler? Phim pat sngewthuh ba ka ktien U Blei ka long ka bor, ka long ka bor ka don. U Blei u don, u ïohi U Blei. Te ban kren lamler ïa kaei kaei ka bym lah ban long ne. Sngewthuh hi, to sngap ïa ka jingkren jong ka mynsiem. Namar kane ka mynsiem ne ka dei ka jong U Blei. Dei U Blei hi uba la thaw ïa ka. Te ma ngi u briew ngi dei eh uei ban kwah burom hangne ha pyrthei. Namar kane ka mynsiem ka sa leit phai sha u. Te ngi dei ban sngewthuh kumno ba ngin ïa kren ïa khana para briew, kumno ba ngin ïa burom para briew, kumno ba ngin nym ïa pynsngewsih iwei ïa iwei, kumno ba ngi ngin lah ban pynïatylli, kumno ngi ngin lah ban wanrah da ka jingïeit bad ka jingsuk, kumno ba ngi ngin lah ban ïatylli kum shipara ha ïing ha sem. Te ïa kiei kiei kiba phi leh ka bun tang la jingleh arsap. Hato ban long Khristan hap leh arsap se? Hato ban long Khristan hap tuh se? Hato ban long Khristan ka mut hap bishni briew se? Hato ban long Khristan hap bamsap se? Hato ban long Khristan ka mut ym don shuh jingisynei kiba duk se? Hato ban long Khristan ka mut shu ibeiñ beit ïa ki briew katba don se? Kata ka dei jingngeit Khristan se? Hap buh jingkylli ïa la ka mynsiem la jong. Sngewthuh kein ha la shimet la jong. Ka mut phi ïa kren, borabor phi ïa kren ïa ka balang, balang, balang. Nga balei nga sa thait ba ngam sngewtynnat hi ruh ïa kane ka jinglong balang. Phi klet pat ïa ka jaitbynriew la jong. Phi isih pat ïa ka jaitbynriew la jong. Phi ïa kdew kti para jaitbynriew la jong. Bad phim don hi ruh ka jingisynei para jaitbynriew la jong. Kata ka dei jinglong Khristan. Khristan aïu, ka mut aïu Khristan. Ka mut aïu Khristan. Ngi dei ban sngewthuh bha ïa lade. Dei na kata ka daw haba nga da peit ïa ki comments sngew kumba shlur bha. Hato la dei kynduh markhmat phi nud trai ban ïatai nia. Ha? Dei na kata ka daw nga ngan ong ïa phi lada phi da sngew haduh katta katta pynkhreh ka madan. Nga don tang ka Baibl nga la biang ban ïatai nia bad phi. Kam don ei ei kaba nga sngew mong, kam don ei ei kaba nga sngew pher. Nga ong U Blei jong nga un ym pynlehraiñ ïa nga. U Blei jong nga un ym pynlehraiñ ïa nga. Dei na kata ka daw lada phi kwah ban leh ïa kaei kaei ban pynbun am sniew ïa kam lei lei. Ba dang doh tdong im ju khuslai. Im ju don hi ruh kata ka jingkhuslai ka mynsiem jong i. Namar tang utei hi uba don. Tang U Blei hi u don. Tang U Blei hi u tip. Nai bishar ïa i Bah Deng Doh Tdong namar U Blei jong Bah Deng Doh Tdong u dei uba khraw. U Blei jong Bah Deng Doh Tdong u dei uba khraw bor hapdeng jong ka pyrthei baroh. Tang uwei U Blei, nga ngeit tang uwei U Blei. Phi ïa ngeit bun tylli ki blei. Ïa kren borabor ïa kita ki blei. Nga ïa kren beit tang ïa U Blei. U Blei ba don bor baroh, U Blei uba khraw bor baroh, U Blei ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingsuk, U Blei ha ki 3%, U Blei. U Blei jong ka jingstad. Ba um pyni ïa ngi. Dei na kata ka daw, to kylla kaba mut, to sngewthuh noh. Lada ale bud ngan hikai ïa phi. Kawei pa kawei, balei ba nga ong ïa kato ba ale bud ïa nga ngan hikai ïa phi. Ym dei ba phi kwah ban ïohi noh mynta mynta. Pyrkhat hangne, pyrkhat hangne ha ka jingmut jong pyrkhat jong phi. Da sngew ïahap bat, ym sngew ïahap bret. Kam don jingpher. Balei lada nga ong mynta ba ngan hikai ïa phi ka mut phin sngew kumno, kaei ka jingpher. Lada kum u kpa, balei nga ong kpa ka jaitbynriew. Hato ki khun jong nga kim dei ki khun Khasi? Haba ka tnga jong nga ka dei Khasi, ka mut ki khun jong nga kim dei Khasi? Hato ngam dei u kpa jong ka jaitbynriew? Hato mynta lada tang ma phi seh ba dei kpa ka jaitbynriew? Hato nga ngam dei u kpa jong ka jaitbynriew? Balei phim ïa sngewthuh, balei phi shu ïa nang tang ban kdew kti, balei phi shu ïa pyrkhat kumta? Ym dei ba nga nga dom. Don pat de ba ki pyrkhat ong, oh ba nga nga dom. Ha? Ba phi dom, ka mut phi kwah pyndom. Lada phi pyndom ka dom ruh kam pher. Tang ba tang kawei ngan shu ong ïa phi, to kylla kaba mut, to sngewthuh noh. Sngewthuh noh. Da sngewthuh, da pynshong nongrim, haba phi pule ka Baibl, Namar balei? Ka ktien jong U Blei kam ju bakla. Pynshong dor ha la mynsiem la jong. Pyrkhat, la sngew ïahap bad ym sngew ïahap rano, ym lei lei. Te hynrei ïa kaei kaba ka ktien U Blei ka pynsngewthuh ïa ngi, te da ïa long kiba ngam jylliew. Da pule da lade, ym dei ban pyrkhat ïa kaei kaba nga kren. Haba nga pule ïa ka Baibl nga shu ai jingmut ïa phi, te haba phi ïohi ïa kato ka dkhot lane ka lynnong, plied ha lade ha la ïing, mo? Plied, shim ka Baibl plied. Ka dei ne ym dei kaba pule i Bah Deng Dohtdong. Ym dei ba nga ïaroh ïa lade. Hynrei ka nuksa babha ba ngan pyni ïa phi, ka nuksa babha ba ngan hikai ïa phi, to leh ïa kata ban kynmaw ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongthaw, U Nongbuh jong nga jong phi hi. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi.